Kohimen kopara bayid hautrai Jesu Christ. Ngidon haga jimpen kare yagas ngi buram Pentecost. Bat ngidang duai shirhem ya umen siem bakoi ba unduk pen kalain yangi haga jingait bat ka jingait ubelai. Ngilayos ngau naka kam jungi apostol kumno o Paulus bakoi ulayo kata ka men siem ban kongu ya umen siem bakoi bat udang ong umen siem bakoi udang hikaya nga yaka badang ap yanga hakamat jonga haka jingim jonga umen siem bakoi udang hikaya nga udang pasiao yanga yaka ban sajya haka jingim jonga bat ulas ngautu lemba ka jimpar sa jonga men siem bakoi ba uha ban shashito ba du kemen ban shashito haba uyo jingte ba umen uha ban shashito kadba udang yai chakamat umdon jingting ye henry us ngau hun haga donu jengu us ngau kemen haga donu kemen siem jengu badula ap ya kata ka pansniat jonga buram haga jingim jengu bat kadba udang mi na ki jaka baper udang hikaya ki na kawe ke jaka shakawe pat ba ka pansniat ap iawu bat ka jingsha shitam ap iawu padu men siem bakuit udang ai hawu ya ka jingkamen penpan ko himen ko para habang ilong gikun bala sha yalam da men siem bakuit ngis ngau komen haga jinget ngis ngau komen haga jingjinjar bat ngin om ting kin diatru kane ko long ga jingi kai kabang irang yus ngau na ki kam jungi apostol u Paulus bakuit u haben shabun ki ke bar haga jingim don gi por ki briu kila Persyang ban peniap yawu, don giba sembat yawu, don giba kran bain yawu, henre shim da don kano ka jingun, pat ka jing sosi halar ka jing jia. Baru Paulus bakut udang kendu yang ki bangit ki balas ngap ia ka tenu trai uong menta ke kameram janga kalakut menta kade ke kameram jambi ban pedia. Lada pim pediyang ya ublay, lada pim kongo ya ujisu, lada pim shashkor ya ujisu, lada pim pendimai ka jingim jambi, ka jingjot ka ap yapi, ka jingjot ka ap ya uno ubriyo, bam tre ban pediyang ya utrai ha ka jingim ka jangi, ka jingjot ka ap ya ki briyo, bam tre ban kongo ya ka gospel. Ka jingjot ka ap yaki buriyo bam tre ban yai rengkat bado men siem bakoi dei nakata daw shwa ujisu un ino yaki apostol ban kiyo shabaneng sha ujisu udang hikaya yaki apostol yake jingade kabajan jongu bado bele ulam mud babaro ki kon jonka perte ki de light im te ujisu shimla duai nagabinda ka perte kalonga jakasa Henry haka jakasa mano badon bangi iwei pa iwei. Tinagataga daw ujisu udang duwai nagabenda ki sinran jumu, nagabenda ki apostol jumu, nagabenda ki nombur jumu. Namar udon kataga jingtran baro ki ba utrai ublay ula ai hawu kin omjot haka perte. Namar ka perte kamya de dur badu belay. De mangi iwei pa iwei niya de dur badu belay. De mangi iwe pa iwe ngilong ki kunjong ublay ka perte kalongga jakasa hakane ka perte ublay upenbiang iya ka jingim jongi ban ngidon kamban bam ngidon kamban di ngidon kamban yad ngidon kamban tre ngidon kamban yakendu ikibri barona dong shadong Henry kane kamde ka saindur jong ublay baka perte kan light im Henry mangi ngideben light im Ngimdeben im nagabinda ka perte, Henry ngideben im nagabinda ublay, nagabinda ka hima ublay, nagadaga daw Jesu ula ong ka jingim amjukut kalong kane, ban itu ya ublay, ban itu ya ujisu, ban pediyang ya ublay, ban pediyang ya ujisu, ban kaya ka bang ngideben itu ya ka jing shisha, kaya ka jing shisha, ba ublay ulam marwe ujisu ulam marwe ba ka jimpenim kawan lemba ujisu kane kalong ka jing shisha
kaneka jing shisha kadeban poisha baru kibriyo kaneka jing shisha kadeban ring jilliyo haka donur ka mensiam jom alle kibriyo ka jing shisha kalong ka jingim bamjekut ka wan shangi lemba u Jesus Christ bad manobahi kayangi yakaneka jing shisha bade u mensiam bakoi te kabamut ngideben duwai nagabinda baru kibriyo badon haka perte kumba ujisu la duwai nagabinda ki apostol badon haka perte ujisu un ino yaki ban leisha upa henry ujisu udang kular yaki yake jingir jomu udang kular yaki yawu nom pentengen kramba lemba umensiam bakui kinang yade shushu badu jisu kabamut umensiam bakui upenyade yangi bakabane umensiam bakui upenyade yangi badu belai upa umensiam bakui yarap yangi banyai rengkat badka sur jong belai upa badka sur jong jisu namaru jisu wang ya keketin banga keren balang keketin bala aida ublai bad manoba yarap yangi ban snautu bad shambang ban imya kanekatin badu jisu kalong umensiam bakoi nagataga daw ngidon kam ya umensiam bakoi ngidon kam ban penki ya umensiam bakoi nagataga daw ngide ben yo ke jimben slejung umensiam bakoi man kasngi kenamba nginum jalindi bad nginom John kumba apostol Paulus bakoi namar kaktino balai kaladon hangi bad kanekadega kamaram jongi bahalo ban hikai api bad ka kamaram jongi bangai kalong ban shashkor ya utrai ban penba shushu ye ke jingim jongi lempa ke jimpar sa jong mensiam bakui ba kanom jot lada ki jot hadin ba ki yosno ye ke jingi kai hadin bala ai ya ke jing shisha lada kim treban pedian kata kade ka jingkit kli jongi namar don bun ki kon jangi wat bakilong kristan kim ju im ya ke jingim baba don bun ki kristan wat hadin baki snap ya ke tin utrai wat hadin baki yo jingi kai shibun ki ino ya ujisu ki ino ya ke jinget baki pejingai na utrai don bun ki kon ki bas sakama kata kade kamaram jangi ladaki jid ban im jingai na utrai klam kongu kinjot bad minta ngidon kamban duai babar kindap sashasin da kaboro mensiam bakui kenapa kumba ujisu la duai nginelam kawai bad nginang wat ya ujisu bad nginang kongu ya ujisu bad ngin pediak ya u baun kumunong penim ba marwe jongi bad lemba kene jimpediak bad kene jing sotu bad kene jimpen shai ngin long ki kun jong ka beneng jong ka hima tongin duai nagabinda kene jingai kumba ujisu la duai nagabinda jongi baro bautrai unang ai shushu yangi ya ka jing sotu ka jing shampang bad ka jing shisha ban pediang ya ujisu ublai jongi ha ka jingim ka jongi kotrai jisu ngis ngongu yemi nagabinda kene jingai menang shimdi pura yangi menang hikai shushu yangi menang penslur yangi menang yalam lindi yangi lemba umen siam bakui bangin nom jot hakane ka perte henry ngin job ya ka perte bad ngin wan pai biang shame kumba mela angnun kumba mela duai nagabinda jongi nagabinda ki apostol nagabinda ki sinran jome enyaro ya utrai Jesus Christ Jinam la jinam.